Kum ka dak jong ka jingburom ïa u kpa u Late Dominic War bad ban pynïoh jingnang jingstad ïa ki khynnah, u MDC ka Mawsngat Khanduli Constituency, u Ma Dawon Lyngdoh, u la plie ïa ka skul ba la ai kyrteng ka Dominic English School ha ka shnong Namdong. Ha katei ka sngi la ïadon lang naduh u Principal jong ka Christ Aim Secondary School Namdong, u Reverend Father Dominic Kynpat, u Waheh Chnong ka Namdong A&B, u Ma DS War, u Ma Arki Sumer, u Secretary Shnong, Ma Shining Star Thubru, u Ma Constantine Thubru, u Ma Chanbor War, kiba ha ïing na ka liang jong u Ma Dawon Lyngdoh, bad kumjuh naduh i Headmistress jong ka skul i Kong Quincina Suchiang, ki nonghikai, ki khynnah skul, bad ruh ki kmie ki kpa jong ka skul. Katei ka skul ka don tang haduh ka klas 5, bad na ka liang jong u Ma Dawon Lyngdoh, MDC, uba long ruh u trai jong kane ka skul, u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la lah ban pynurlong ïa ka jingangnud ban plie ïa kane ka skul, khnang ban ïarap ïa ki khynnah pule kiba wan na ki longïing kiba duk. U la ong ba kane ka skul kam dei na ka bynta ban leh business, hynrei ka dei ban ïarap katba lah ïa kiba duk bad kiba shitom. La sdang ïa kane ka skul naduh u snem 2021 ha i ïing wai ba shipor. Mynta u snem u la lah ban ïoh ban thaw la ka jong ka skul building kaba pura ha ka jaka ruh la ka jong. Ïa ka bai skul ki kmie ki kpa ki lah ban ai kat kaba ki sngewbit, lait noh ki kot pule bad uniform kin hap ban thied. Kane ka skul ka don saw kamra, la shna baroh na ka jinglut jingsep jong u Ma Dawon Lyngdoh hi. Ïa u Dawon, ha kaba ka mon u khreh shitom ha jingpait ïong i kam ki bru. Naduh i por wa dang thiang, naduh i por wa dang sdang ki ïa ka yung ka sem, mem por pyrkhat iwa wa u Dawon ba u man u leit por haduh ka ningkyrdan. Bad sñiaw i khublei phi ñiaw wa lyngba jingkhreh shitom yong phi wa da man phi kam ka man bei. Wa chibun i jingduna, ha jingduk, ha jingduk. Hynrei lyngba i jingmaya yong phi ïa u Blai bad jingkhreh shitom yong phi, wa u Blai da ap da sñiaw bad da ïoh phi kata ka bainong. Ko phi khreh shitom phi. Kata ïoh i urlong, urlong noh ko ha kani ka sngi, ne ha kini ki sngi. Ngi toh ni bynta kani ka skul. Kum toh tu ka spah eh ki hini. Hynrei ki jingïakhreh lang toh ko em kam tam. Ni bynta pynheh pynsan ïa kata ka jingnang ka jingstad. Ki jingïakhreh lang yong phi, i mynsiem ka ïa i kam i nongpynlai, i mynsiem ka i nonghikai. Ni bynta kyntu kynrong tu ko ïa i stad i tip, ni bynta ki khon yong phi. Na ka liang yong nga chibet, ym toh plan na di bynta u leh business, habuh ïa kani ka skul, hynrei ko khmat duh hi, toh ka mon kyntu kynrong ïa ka dong ka chnat yong i. Lane, mynta u e ka jingstad ko paka. Ka ïoh ti ka jingïakhreh lang yong phi, ka jingkyrchan lang yong phi. U ïoh i buh leh ïa ki nonghikai ko tbit, na bynta u e ka jinghikai ko biang na bynta ki khon ki nat yong phi. To Blai Kynrad kyrkhu ïa ki liang waroh na bynta kani ka sngi bad na bynta ki por ki sngi kiwa dang wan. Ka ïoh luti kawa kini ki heh ong ki tynne, u ki khon ki nat yong i, ki mih na kani ka skul bad ki tuan ki skul leh. U man ki, ki te ki lawei, kiwa chi, kiwa phyrnai, kiwa ïa khmat ïa i ha yung ha sem, kiwa ïa khmat ha ka imlang sahlang, kiwa ïa khmat ïa i ha ka kam balang, ha ka kam shnong kam thaw. Na bynta u ïa ku, ïa ïoh, ïa kot i, mynta jingim yong i u man la ka sngi. Ba lah ban phah ïa ki khun jong phi ha kane ka skul. Laba i, ha? Nangta ba dei, tang shu leit sha skul ba dei ki pa ki la lait ïa ki khun. Hynrei katba ki dang pule ki nursery, KG, class 1, class 2, class 3, ki dang ïa bun khynnah. Nara poi class 4, class 5, class 6, ka duna, ka duna. Ha? Balei? Bun ki kmie ki kpa lehse, ki don por ki leh ki khun.